yon damai ni electorate ke budget ya u MLA kan North Shillong uba Adelbert nongrum ula terteng ya unong aiktin ka parti VPP uba Baskem Marbo da ka bau wong kin nongialam ka parti khamtam kito ki baong bakilong ki professor kin sayo jinghikai kum ka jisneng na ula bu jingkliru lakilong hok na em ban hika ya ki samla pule haki jaka pole bahe neban lamlenti ya ki nong tebut haka sain pertai haba kren haki nong tho kubor uba Adelbert nongrum ulong baka dai ka kamram jong ka voice of the people party ban pentip sha lampang ka yin dorbar thawan halor ka jing sospon jong kum ud khot jong ka party shushu uba Adelbert nongrum ulong bahadu menta lampang ka yin dorbar thawan Thomas e sangma umpadyo kano ka jing pentip lane ka jing tho jong ka party ba sospon ya laitang ka jingkren dakaktin kabau yoi lingba hakilat pathai kubor uba Adelbert nongrum ula khot ya ka sospon jong kum ka jing beseng bat ong baka parti ka persang ban penbe yo pajba tang nakam cha ka jingmento shimet ula perem teng eru ya ka parti VPP bakam shomla kedaune address ya ka kerdan jongu kumu MLA ha ka city sospon jongu bat kane kapau baki new be nya kin no tebut jongu ula ong uong ba omdon bala ban khanglat ya ka kerdan jonga ne ban khanglat ya ka sur jonga ngadon hok ban kren kane ka dei ka risen shar pajba penkut uba Adelbert nongrom democratic state ila kren lailo ngim nok kapan khapon menuru di ke constitution ada kan constitution jong parti jongnur nam salia nam khuzwai kita dari kren ada jing lailo jong constitution jong India ka freedom of speech and expression jadi